Hadin ka jing penlong ya ka online singing audition na ka banta banroi ya ka wei ka jingroi khasi ka banlong na ka banta ka film khasi ka balai kerteng kum ka jubab nap deng ki samla ka thei ki balawan ban ya shim banta ha ka audition ki balakot hadu pra phongut lajit ya isamla blossom rengsai ban yarwai lang baduba aram suchang kumban syupen kenmau isamla blossom rengsai ide belarwai ha ka jingroi rengkat bat uba aram suchang ha ka jingroi ke balai kerteng ngadang ap yapi na ka film ke bakerteng ka juk ka ba menta ka lapoi hadu lai million saupo nyo hajar tam ki bala pej ya kene ka jingroi Ngalung kong kasar bahagia Bapus ngau tenang Ya pilanu katakan mau Bahagia tendang Jumpingan nyobarang Pilanu katakan mau Bahagia tendang Jumpingan nyobarang ya kene ka jingroi thamai on pendep no ya ka recording ha ka tayo bakhadu jong upanai agos 2000 arpaway bat ya kene ka film lapan mi da ka Camril Film Production.